Hakini te ba wat ong shu bom daj. Namar kado karu kam tre shu ban kentaj. Ko blai shu bane bagi subscribers baru ki baju santra ban bagi video sa kini channel story telah London is one. Lada pila penon kam ya ka full set jong shortcut sen. Ka jing tre kam jong kini ki dawai do ka. Kin salong 6% but what haki fishing competition ru. Kin sa tre kamba. Bet ya gani ka video hadu ka bakut. Pin salap but pin sashem. Ba ka jing tre kam jong kini ki sen. Kin long 6% but dalile ki dokha. Kin nom kentaj ya kini ki jajing ba. Kajing kle daw ata laniw moida ki biscuit but kiwi kalakut no. Namar na ka shortcut company kalapan mihi laujong ujajing bang. Uni udi powder ya ubangi la lunch lakat tu kat ni benai minta pinyui uni powder. Kidan kisen arjat bajar ngam bat baping. Lada pin pej pej hang tu pinyui dan bajar ngam bat baping. Bat day kini kiban kring bat khot ya kidoka. Lada pila bread haum. Utay bastem baro kam kloy. Kat ba uni baping bat bajar ngam. Kin kam slem kumta kidoka Mariawan. Kin yo ban bam ya kitay kibaping bat kibajar ngam. Kibadon hautay shortcut powder. Menda naga shortcut company kalapen mi yaw jingbam do khalo jong. Kita gede rong ping bat rong jerngam. Ya kini kita jingbam laisna na ki jingbam baken saitam jong kidoka. Hakaba kidoka. Kim trek ban kentaj daliliru ban bam yiki. Uni udai baping. Pin shem hautay powder. Udai baping ban lada pin kle. Un kelarong kumni. Bajar ngam pinui hang ni. Bat lada pin kle yu. Un kelarong jerngam kumni. Kumta kini kijingbam. Kidon arong kumbaladon hakite ki shortcut powder. Hadin bakini ki sembo jong ni shortcut powder ki hapa po Kido ka kin yomat. Yaw tay baping bat yaw bajrngam. Bat lada pin kway da kini ki jingbam bajrngam. Bat baping kado ka kan rup betrat. Kini baro arjat kijingbam kila day lupa kisen. Kini kishi poket. Pila ban kwai hadu shita yo lani shi posngi. Pila ru ban kle kendiat lani katu kat niu moida. Bad lada ka jing kwai jong pipi penon kam da ka super set. Kle haute jingbam. Daute u shortcut super. Pila ru ban telang baro arjaj bat u basau bat u super. How new powder te bet tang dau te u basau kan diat Lada pipenan kam daga premium set. Te how te jing bam bat u bablu bat u bastem bat how powder bat pide ban te tang dau bastem. Hang ta pin sesem hadu katnu kini kitrekam. Karu kom kle kan long kumju. Haga jaka jong ata leni umoida. Pin pendon kam no da kini ki cacing bam ki balasna kerpang. Naga benta. Ban pendon kam ki shortcut sen. Yau ni bajrangam latip kumu green attack. Shortcut green attack. Badi yau baping. Latip kum shortcut pink. Kum kini ki jajing bam do kha ki baken sai pinom yo nay nay. Bat lada pin lay kwai bat lada ong ba pidang brut. Lani bom daj do lada pipenon kam da kani ka full set. Sa shuya tu lang shanga.
kenang bangan batai bahaya pi lem kumta kanum don syuk kajing brot lani kajing bom yodok lada pila penenkam da kini ki shortcut full set nagaliang jongi ngila persang bahaya kini ki jajing bam haki bun teliki jajpung bat haki bun teliki wa yakini baro arjat ki jingbam bat ngisem ba udeisha ujajing bam dokha ubaken sai nakibaken sai tam lada pimpat la ban ngej menta namar ba pimpat mat enda pilatiet shisin pin saong tat wow ka jingkren jong utei wai kalong tik kumbala batai Yau shortcut green attack, but shortcut pink attack. Ngin supply hapo kakat santrik jongu benai April. Kumta ki bakwa yakini ki jingbam. Pila ban buk lupa nadu menta. But Maria lunch ngin pa nengkong yakitu kibala debuk but kibala deb siu pisa lupa. Kendiat ngachukwa ban pensyai sepang kini ki shortcut sen. Kini ki judge sen kinum don jingktai ya ka kot ka khia jong briu lani ya ka kot ka khia jong kidoka kinum put lani kinum lele kelong normal lada pin kwai da kini ki judge sen namari kini ki sen la shna da ki sentis lengba ki judge so ki judging bam ba per kumjuru na kishimprong berkitam. Kador jong kini ki jingbam do kha ki batmai green attack but pink attack ki dei tang sanspa new pusan dengka ka flavor jong kini ki dei keju Henry ki appear tang karong kumta lada kaset super lani kaset premium mentakan long no southly bat kador on plus sa sunspa new pusandeka yakini ki shortcut green but shortcut pink pilaru ban shutit kutia tang ba uniu shortcut powder uba penenkam hagaba sop yu jingbam udon kam haman kawai pakawai ka jingkwai ka ba penenkam dakisen ya baro kini gijatsen lada day powder ne umru pila bantit kutia lada pikwa bantit sale kumbala batai haki weipat ki video ki baladap lani puli ya ka description ka bala tho hakajat jong gani ka video next bad lada bom shai phone ho number prapralai nyawan riu like and die next lada pistuna dia ke channel jong saya itu lem ki perlok jong pi lada pistuna saya itu ya story tu lah London this one